Kublai api baro ngidei kasur jong pai ba. Hakani ka episode ngine kran chapang ka CBDC Central Banking Digital Currency. Ka jingwan jong ka CBDC kan sa control yang kibriu. Satang katu kat nisnem menta nginum yoshu man pendan kam ya ka Pisa. Bad hajaka ka Pisa kan sawan kata ka digital currency. Kaban sa pinyad daki central banks jom kiri beper hakaba ka sarkar kan sa donya kata ka board ban kontrol yang kibriu. Kat bangin ang donya ka Pisa hakti kan janjar bhai ka sarkar bakan track ya ka jing don jing em jungi ka janjar baru ya ka sarkar bakan track bahai ngi penlut ya ka Pisa ka bangidon. Syua bangin ya chkamat pet ya ka ni ka video hakaba we ni kinong patkam jongka Bank for International Settlements BIS ulakren shapang ka digital currency. For example, in cash, we don't know, for example, who's using a $100 bill today. We don't know who is using a 1,000 peso bill today. A key difference with the CBDC is that central bank will have absolute control on the rules and regulations that will determine the use of that expression of central bank liability. And also, we will have the technology to enforce that. Hakato ka video, uniu official ulaong. Baka janjar bhai ki banks bakin tip, ba unu bri upunan kami ki kot arhajar, unu bri upunan kami ki kot sanspa, wagum ta terter. Takadaw daga jingwan jong ka CBDC, kata ka digital currency, kan sa suk bhai ki banks, bakin bad bakin pet benya, ya ki brio haba ki banan kam ya ki Pisa ki jongki. Kindan na preng jongpi ki balatip lepa, shapang ki digital currencies, bat pila abadong, bakanum lelei, Henry ingin batay siya ay shapi. Hagani ka juk jongi menta, ngidon ni kita ki digital currencies, ki bakhot ki cryptocurrencies. Ka cryptocurrency kadai kata ka Pisa digital, ka badon menta, hapo internet. But ya kini ki cryptocurrencies, don unu brio upalong try yaka. But unu brio ula bantiet bandi yakini ki digital currencies hapo internet. Yaka cryptocurrency ka baning kong hapartay lash na da u computer programmer u bakarteng u Satoshi Nakamoto. Don batib ude manu uni u programmer u bashnay kini ki cryptocurrency namarba penidori aladi. Kini ki cryptocurrencies kimdon kano ka jingma yang brio. Namarba ki sarkar kim laban long try ka. Takadaw ki banks jong pertay brokaway ki kwaban shnamenta da kita ki CBDC kita ki digital currencies ki ban long try hi da ki banks but ka World Bank. Ka jing pair happening ka CBDC ka ban sawan but ka Pisa bingi penan kamenta menta habang idon ni ka Pisa akti ngilaban lekat bamon. Ngilaban safe ka hoki banks, ngilaban buhaying, ngilaan panon kam hakuno kopor, kam numdan kano ka jing siir. Menta kopor, ngi panon kamru, ya kita ki digital wallet, kum ka GPay, ka PhonePay, ki UPI, but ki wede, hakabang isiyo ngitra. Ngisngu kum basuk namarba, ngimdan kam shu ban say ka Pisa, ngisule ebed, tang haki mobile phones ki jongi. Kani baro kari ka plan, jong ka sarkar pa jong ki banks, ban pensuk yang yubriu, ban pensngou yang ibingi suk, da kawali akum ni. Bala da kapoy kapor, bakin implement lani kin penmi pertay ya kata ka CBDC, unu padba, unu briu, unum sngou, bakan don kanu ka jingma. Takadaw hagini kis nembal alit, batat hadu menta, ka sarkar kalahi kayangi, ban pendon kamswa, da kini ki digital wallet, kenang, bangin sngou suk, bala da ubriu la sngou shngan ula susuk da kabapenon kam iki batamay. Bat kan sasuk bahay ka sarkar ban penbit yung iki briu, bat ban implement no da ka CBDC. Bat hakata ka por kin sa ongingi baka da ka digital currency kumba pipenon kam ka GPay, ka PhonePay, bat kiwede. Menta haba pibu Pisa hakano ka bank. Pilaban weng no kata ka Pisa jong pi kabadon hakata ka bank. Pilaban say no ka bali tap no shkui ka bank. Kanum don kanu ka jingwit niya pi. Namar pilong try ma pi kata ka Pisa. But ka jing suk ka diya pi ma pi kwaban bu hakano ka bank ka Pisa ka jong pi. Lada pim don Pisa hakti
pi penon kam daga GPay lani daga phone pay lani daga UPI lada pimdon kita ki UPI pila penon kam daga credit card hak nugo nugo por bo pila bo fikwa namar ba ka Pisa ka jong pi pilong try hi mo pi daga Jingwan Jong ka daga digital currency ka CBDC pinom long try shu mo pi namar bo pinom don shu ka Pisa kti ya ka Pisa ka jong pi lapen kala digital no Pinum don show ki debit card ki credit cards. Pinum don show ki taki UPI ki GPay ki phone pay. Pin don bet tang away ka digital currency. Kaban yad habarok we ka purthay. Te lada ya ubriu late tang hakata ka currency kabalong digital tang hakata ka Pisa digital kan suk bhaya kanuguno ka sorkar ban control you. Lada pimdon ya kata ka digital currency. Pinum laban siu bantara. Pinum laban lijing pinum laban tiit shu. Bad lada menta pi kumle kanuguno ka kam ka babakla ka sorkar ka laban freeze ya kata ka digital currency ka jong pi bad pinum doni ay. Lada pi dei ki briu ki batri kam la jong lada pim siu ya ka tax ka sorkar kan freeze ya ka digital currency jong pi pinum doni shu akti. Pinum laban shimbram ban shimsha lani ban shimpisa kliang nanu namar bo pimdon ya ka Pisa akti ka Pisa kalakla digital but ya ka tu ka digital currency la mangbet tang hakway ka kerteng jong way briu. Pinum la shuban pa Pisa ski bahiyeng bahasem ki khun kikti pinum la shuban transfer namar ka digital currency kalong bet tang hakway ka kerteng jong way briu. Kin buun bah ki briu kin ong madaga Jingwan jong ka CBDC kanyarab ha ya ka economy kanyarab ha ya ka GDP jong kiri boper henrei ki bakla alut ya kata. Kin sadon ru ki briu ki banong ba hoat lada wan ka CBDC enum don show kata ka black money namar ba unu briu don Pisa show akti barok along digital te penum la show ban buri ya ka Pisa ka jong pi na ka sorkar. Lada pi lad na ka sorkar pi ki persya ka sorkar kan block ya ka Pisa ka jong pi kan block ya kata ka digital currency but penum don ni ban bam penum don ni ban di. Daga Jingwan Joga CBDC kan suk bhai ka sorkar ban pet bania ban pet tik pi pa Pisa shano pi tid you pi bam you pi penlut hei bat kumta ter menta kiri bapher kilas dang ban implement ya ka CBDC bat kila don ukat tukat ni teli kiri ha perthai borokoi ki bla poi ha kata ka thong ban penlong kam no yaka wat hakari India jongiru kinyele ban pen kloy ban pen wan no ya ka ni ka CBDC. That's not the plan. The plan is the central bank digital currency. You will have crypto. You will have a digital wallet. It will be directly from the Federal Reserve to you. And there will be no little retail banking. That just won't happen anymore. All online. Oh, of course. No more brick and mortar in 50 years? I mean, no. You just use it like you use Venmo now. Use the same way, only you'll be connected to the Federal Reserve, to the central bank. Now you've been completely morphed into where they want you to be, because then they fully control you. You will own nothing and you will be happy. On the timeline, it was announced in the budget that it will be introduced this year. It will be introduced this year. Various technologies will be used. The only thing I would like to emphasize that the process of introduction would be gradual so that there is no disruption in the banking system or the financial system. Ka CBDC kan sadei kata ka balaju ong ki briu na dumchwa balaju tho hagi kot niam ki bopher ya kata ka parsi bakan sadon ka one world order ka one world currency but ka CBDC kan dei kata ka maujam kaman yalam yingi siya ka one world currency. Menta kat banginang doni ka Pisa ka sorkar kanumlaban controllingi namar nilaban le kat bamon te perkat mapi kupad ba lada pimdon shu ya ka to ka Pisa hakti but lada ka Pisa jumpi lapan kalano siya ka digital currency te kat no kan suk ya ka sorkar bakan control pi. Menta lada pi lad na ka sorkar pi donem ka Pisa hakti pilaban pet ka biang bi ka baham ka di Henry lada ka wan ka digital currency ka ba control hir ka sorkar ka ban batay hir ka sorkar ba uni ubriu unyo katno uni ubriu udi bendon katno ilibet apo kata ka digital currency ka jongu ti katno ka ap ka jingma yangi ki briu
Nomor ba ladala control ya ka digital currency ya ka Pisa ka jong pi de sarkar ha ka no ko por kalaban freeze ya ka Pisa ka jong pi but pinum dan ni yakti kiban sabun ki jing klumar kiban sabun ki jing ja kiban sajar ni shkman kalawai jungi ki brio ka don napdeng jingma naka one world currency shaka one world government kabam kadi kabadab na gabi suda kajing penbori ki brio ban shimi ki injection ki bapher kajing penbori ki khulung bagi ban shimi ki injection bapher hato pimut bagani ka pertai ka bangi bangi syong isa mingi menta kalong ka babha pibakla wat ya kajing shisha Lano Ngin Kyndit